Mawkynrew Cup Committee ha kasi tarik naiwing araja arpuar kala Plie pyrda ya kalempong ya kop belek kai football kabla tip kum kan lead Jien Pyngrope Memorial Invitation Football Tournament araja arpuar hamadan ya lek kai football hasdong Jongksha ha kani ka sngi la Plie pyrda ya kani kalempong do ba bantai dorling do kumu kongsan ubade UMLA ka Mawkynrew constituency bat umentri bade khmi ka tanat kami lek kai ka sarkar jalla ya kani kalempong la ainam ha ka kerteng uba Jien Pyngrope bam kwai hadwar blai ubalong uwei ni kinong Jongksha ubalan no senyang ya lang sa lang hagate kathan Laidon lang kani kasngi daw MLA Kamau Plang constituency uba Eugene Son Lingdo kumusumbot kongsan baru badairu president ka Shillong Sports Association uba Gavin M Lim UMLA ka Sora constituency kipat ba nong song snong katika than bat kiwe lapin song kon bat penpu penpiang ya kani ka lempung lingba ka jing simbenta jong ki khat nyau tali school jong kani ka than ha ka march pass ringkat ki jing rai ki jing shat na ki khon samla katika than uba bantai dor haswa ka jing Plie pyrda ka ka lempung ula Plie pyrda ru ya ka jing na kapenta keranasan pet kai ringkat kajing kia jongka borok saudong ha kajing lot kaba nrup sau lak tingka na ka State Sports Council Meghalaya na kajing akon sedang jongka lempung ka tu tourist kala lawan penlim ya ka Shillong la jong football club da sau gol la lai gol lingba ka tie breaker hadin bakim syam lala panya tap gol ha ka por balabu kumbangi i ha ka jela ka jongi kamtam hari jangkya ringkasi ka football hi kadai ka way ka jingila kai ka balong snam hapo ka jigin ka jongi ka jing play aina kirin sam ki paper ha keleng sondong jong kari kasi jantia ka jongi abai dei ba kam football kalong kay AA ka ba ka kabuk siya ngaju Plie piyang ni ngaru ngalong kum bangalong kedai limba kijing ilakai bakum kini balapin yat hakisnong paper hanong kendong pat hanong ba kunjo kum bakalong hagani ka thai nasmet sharum labon ki pia ki blami ban represent yang jela ban kamtam di klub ki paper hagani jela ka jongi nas stress yang ka point ba ka football ka day ka away kamtam ki kena ki jongi ki don la ka sa la ka pong kala bande yang ka put ketam la bande yang ka shot la bande yang ka pulin buti abangai ipat ka football ka day ka way nakalat ka linti ka bala ban ai kam ai jam ya pi ngayeng kumangay kalong kumalong ni ngayeng hane ka patong pi ngalai keleng sondong ka jela bangan Plie pi balada ki kena ki shem ni kini ki kabu ka baki nong ni khmat ki play hakmat ki jongki kalawai ki jongki kadan halinti ka babya Mawkynrew igani ka benda banya tho shubi ba ka constituency ka jongi ko be mai dai bat ka kamila kai kala nangki nagwa banong shubi batang si padama nang ni kadan bat sa kawai ka indoor stadium ka ba ar tingka ka jingtrai ka nang ya cha bat umdai shoot ta mangindon ni stadium gulong nanong stadium outdoor stadium mentang ni sayo ya ka indoor stadium hamtam ka bagi ya ka sap ya ka pang baki khon samla ki jongi ibadan sap haka kami lekai hamtam ki contact games prepare na ini sisha bagi adon kam ya ka di ka indoor stadium bakani ka jingtrai nga next kam bau snam bawon wan yin sayo ban play ka jingila kai football ka jingila kai sport hagi ni gisni kamdai shutang ka jingila kai bangja ka dai professional menta satang kartu karnisni haka shipau tarik menta ubnai ning sayo pat say gawai jela ka gawe kaban sedang haka shipau tarik kaban organize daga government gajongi bat kalian ke sports department kata kadai ke Northeast Olympic kaban sedang haka shipau tarik baro kijela ko Northeast kinwan ban saki kinwan ban shimta kinwan ban lekai ban kali katam bat kalian gajongan Masno
ban pau ke ji so komen ba ga ni ke ji ya inti menta saus nam tam saus nam shiteng tam shibon ngilale na menta ban kentiu ke kamile ka shibon ngilawan ra ya ke ba mla ban mutur ndai bangan putroi lade and tang wai ke bangan so komen ne namar ni sayong ba khlem ka policy nginamla ban ya di bang ya chakman ka basudrat kalong bangiladon ya ka sports policy giladon ya ka youth policy kata gadai kai so komen ne ban next come bagi kon samla jong i bela kai in yo ya la ka jong ka policy ka tumla ban pechil yang khamat ya no ubatbet ka batbet in yo ya la ka jong